Haduh ar tylli ki gol u Messi u la ïoh ïa ka ban thep ha ka jingïalehkai mynta ka miet pyrshah ïa kane ka ri Austria. Bad ngi ïohi katba u dang tymmen, kata u dang satar ha ka jingïalehkai ka jong u. Bad khyndiat ngin ïa phai ki nongkyrshan ha ka jingïalehkai mynta ka miet, ha ka por kaba u Messi u lait ïa ka penalty ha ka 9 minit, la ong ba ki nongkyrshan ki la don ïa kata ka jingsngewdiaw ïa kaba une u king u jong ki u la lait ïa kane ka penalty ha ka jingshut ka jong u ha kane ka por bad ha kane ka miet kaba mynta. Hynrei ka jingkmen pat ka la wan pat hadien ba u la pyni ïa kata ka sap kum uta u rangïalehkai uba khraw lane uta u rangïalehkai uba khraw ha ka jingim ka jong u, bad khamtam eh ha ka jingsatar ka jong u, u la ïoh ïa ka ban thep haduh ar tylli ki gol, bad kine ki ar tylli ki gol ki da pynkmen shisha khamtam ïa ki nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong u, bad ki don ruh ki nongkyrshan kiba kwah shisha ba u Messi un jop biang ïa kane ka World Cup bad un ïoh ruh ïa kane ka top scorer ha kane ka World Cup jong mynta u snem. Namar u Messi, haba ngi phai ïa kane ka top scorer, um shym pat la ïoh ïa ka jingjop naduh ba ma u u la mih ïa ka ban ïalehkai ha ki World Cup ha ki snem kiba la dep. Bad ngi kyrmen skhem ba ha une u snem uba mynta un long uta u nongtam ba un ïoh kum uta u top scorer ha kane ka World Cup jong mynta u snem. Hynrei khyndiat ngin ïa phai haba ïadei bad ka jingbit ka jong u, bad haba ïadei bad uta u best player jong ka World Cup u la ïoh haduh ar tylli. Te ka donkam ïa u Messi ba un trei shitom ba un ïoh ïa kane ka Golden Boot jong mynta u snem, khamtam eh ha kane ka World Cup 2026. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun.